teng ha ka jing im ko chong ikum ki breu bat scam ya ki ai ki bala lek no ki jing bakla ki jing do nong ne ki ai ki bangim la ban pen kala han reu blai u khot yangi ban palai ban ya chikmat u isaya ong na kala nong ba saw palai ngan khot ka ba khat phra khat khan dai u ong kala no ya ki ai ki ba man swa wat sa ha ki ai ki bala lek no pe ngala ya ka ai ka ba thamai ka ai ka bala ja galaja henry ka ba ublai ulapan khre akhmat ka dap da ka jingkerman to bo ya ki khmat jong phi hau namar kisni ki ba bha tam jong phi ki dangsa kumjor upol wong ki philipi na kala nong balai na khot ba khat lai khat saw da ka ba klet no ya ka ai ka ba shaden pat ka ba prasang sha ka ai ka ba sakhmat na ya bet sakata ka thong ban yo ka khusnam ka ba ublai ula khot yanga kalawai jong phi ka don ha ka i jong ya sakman ha ka jinget kani ka jingklet ye ki ai ka ba shaden kamut ban pendam no ye kita ki jingkan mau henry kamut bang inom ai lat su ye ki ban sinsari ni uji su la dem suspa ye ka menor jong phi halor ka ding pna kumta menta ka sngi jet ban palai ye ka jingkha jong ka menhanen bat penbek ye ki khmat jong phi sha ujisu kalawai jong phi kadap da ka jingkular om namar ka ai ka ba philale henry namar ka ai ka ba kuris ulale na ka benta jong phi to palai no pe shakmat penbek ye ka ai ka ba don shaden jong phi kamlong ai habai anu jor bat ka ai ka ba ublai ulabo na ka benta jong phi ublai unkarkhu amen